Namar ba kiyong ba besule drama ya ka kamram ke ba kadi ka banile kai politics habe de balajan ke MDC linga ngasim dalade lars ngi ngadan hangtai mat kini ki bro saus ngi iklembam sisa te gane yang sultu makam de ki jing syatkan manya tang ba ka jing bun pa cầm đây cả bor cái chính buôn pa cầm đây cái chính job mặt kinu cái bayang halor cái nong rim cái đây kata cái chính job wala ka election katu kalayat kilabuan cái chính penbi khamtam yanga di bor pisa di bor jing penbi ngasim ya karai ban penjob yu babapu namar bau de ubriu balana plastar kembang meneh coy samla Riu badan yang mensi ban idri ijaj ban riu. Ane ngalap khanang menen hadu kham damit chatai jong ba arden. Kamar bangalafun ya argun layut ki amale jong ke UDP. Bagi ong indai penbaik bah ngin wan daga group ngin lek daga sur gawi ka sur man ai jinggersan lane ngin rai bah habe dei bat kono kono benta bakin sim ya rai. Te kumta hadu sipo bije men mit kim sim lawan te abang ilek lang chatai ngidon lam bikin thei ngilek phai no chayeng. Teng asung thu babalei bahadu kat menta kado nun mau jong ya mele jongi kampat la ban yolese bahapor election katoi la keren ban keren ya reservation policy ya ga UCC ya ga ILP ya ga rusta recruitment kumta ngikmi lenti AA ba pinle AA wala dadon nakano galiang banong ba Melayu ban pentema ya kane Melayu ban rai da kumai ya kane nganong ya pi kibadan hang ne gibi osko ling ba kane ka kor pen sawa mat ling ba ka jingerap lem gini gi media ki ban pen sapriang ya kane ka kubor baya ki jingtai ki badu usnam khat khandai spa nyo puwe nyo puar ko maka jela jungi gayo ala ka jong ka jela lala ban pen temai lada dei ginu gi benta lala ban pen temai babalei ban ong ya ka reservation policy mla ban pen temai ni abang idawam dei bingi kedau keti persya lane ke jing ngoper jaj ben riu hare abang ngi keren kalong bei bingi dawa ya ka hok jong ka thungkam thungjam habai dei bi kun kamla jungi ngi skam ban ngi tip sya hiru malada kene ka an kan yai bei kumang julong sasan pho bat hispa snem nyin pala ban kli stop kumta la dangi ngi song shit takum ne tang por election ban iso sarong tang yau kan MLA bangila penjob iso komen badan kata ka parti ke bangila penjob kalong len ai pat san pho bat chispa snem namar ba kum ke jinglong priu ki jongi ngisu thu shai ngayang hang ne ngatep baling ba gini ki kubor ki banga ngakren ki jing sha kan tho ka babun ki jing sha kren ben ka babun kum bangalong bangabu ya jaj ben riu hakmat mari ke parti sedin ngam sungo peri hadin mangalade ban penjob lada don gano ke jing berngam lada don gano ke jing syaken tai ngap yang light lut namar ba ngakren ka basai banga khami ki para ki bersa ki bahi ki basam ki kun ki kiti ban ya ka parti lane wat yu MLA bangal penjob ru namar ngakmi lenti ban keren namar ngakmi lenti ban le ka babha na banta ka jaj ben riu kata kadi ka thong ka bahmat namar ba ngeli katto ke jing syathan joy ba ardan menin hagini isni mentala lai sni saus ni bat kenjo ru syaksan sni masuk thu habing lek chayeng ni bang not ni gitu kita men ki belapu nyuli kiwan manjau mat kiwan ban duai lem kibriu ki bamat la ru kiwan ban par ban duai lem mat kani kadi kampla jong blei bobesu hakamet joy ba ardan bah kadukat kini gis ngiru kampat dei dan tan kita kajing tolat hakamet ni dal kajong khmat yo don gibong oh boyo ibam buri ya ka bamru hendai hadu kat menta ngi ngidon hajan itu gilong kemiru gidan hajan bai ba ardan ilalen si syai al kajong kajingim makan im kari ba kajat ben riu tengah gerba di baba pup mat kham tam ik parti UDP katu manga ngakhan set kala hadin war bala khlat noi maheru don gibla pensoi yang ada kumne da kumtai
nga klem set kala ban ngai be ya ka jing job namar kane ka rai ke jonga kade ban no mai lat ni ka parti NPP hang ne po soyong mat ka rai ke jonga kalong ka badai balai ngong ka badai bi pai ba soyong ru ki yang renti lang ban penjob hadu lai hajar saus pa aku ar kane ka bang ngi rai langi don tang kindiat kumne kin sadon nakaliang jiki parti ki ba persya ki ban soong dang menu kia kemen bat dang menu pat kilas ngusi hendai kane ka kabanga pertasya siki pai ba ka soyong konferensi namar kane ka dei kamat ka jing ki ke jongi ka dei be ya kane ka benta jong ka tungkam tungjam ki perlo garur kim dei ban soper namar makam dei ka benta ka jong ki ban cuba mi ka hok ka bam dei ban bam Nor ku mangitip hapo is kasih hel badjai hel ngidon arteli ki district council. Isung thu lupa pingalatam mangi habai dei bat kijing buan pat. Kum tang ngidon kam ngidon ko hok bandawa ya kani gamat. Bat ki pai ba jungi badan keleng-keleng mentaki hiar. Labun bun pau hajar ngut ki badai bana jingkir syani ba arden. Ngakir pat i baba pupru. Namar bayong mangan sakren hapo assembly. Bangin sai pempet naik berkata ke UDP. Hendai ngau yaki kan perayu ladau ba jemino kum general secretary lawan mi banai jingkirsyan ubak meral bon lawan banai jingkirsyan kan perayu yo emele jongi banai jingkirsyan habi dei bat kata karukom keren ki jongi banong ngin su tet kti banong bangin hap ban sawan ban keren ngin keren betang ha assembly ngasgo nakaliang ka jonga kumunong kirsyan kadai kalinti ka basu keren kotlat nakajing syakang manu re manu ngam kuah bai baba pup kumuri orang ba balasim ya karai kumunong ele bat job ya kani katong pi kumuri orang ba ba pinyo snow ling ba kani jing kren jonga ngasu i ngasu jan ya pi tang ba pidei ban kren ei lada dei hasurok lada dei samadan lada dei ha assembly kani ke benta kadehi ke juk ke benta hoi banya ther banya tai ba ban la ban pers kham ya kane kan gande po assembly hendai ha ba pidei banai jingkirsyan mangiu barit mangiu bom dan ai ka akhtiar ngimi banai jingkirsyan kan ai ayu yang ifat ba pin pene ka do nut ban ong ba ngindri ha kalama jong ke UDP lani pinri ha kita gi he jong ke UDP ngangala dep kren niki ru ngala dep fu niki ya mele katu kan nengut kiong menginwan na group hendai ngayu iba menen kala dei biang ka jing thok se sisin Nakaliang jonga nga penrem ya kajing le kajoki namar ba kidang ong bangin darai hak meeting kumta kumtai hendai nakaliang jonga bangadon hajan bai ba arden ngasutu banga khamsir ya kamensim banyak ta kajing penbet joki matai ni kinti ni bakendiat kamanga ngakren skipai ba sayong meringkat jeng giwe-giwe ri ban sakin tho yang ngam don kajing ngoper namar bangalong bangan bu ya kajaj benri khmat iki parti bari ki perlok ki jonga ki ba mentaru ngan bu kham syadin namar bangani kan lada ladap andrai menta sahadin sanpau bachi spa snem pinom la shu ban kli hadin bangiru ngila phai no nang ga perthei ki khun ki jongi ki siu ki jongi kinsa ha ka jing jinjar bat kan no mentoi hero bangin pha school namar bangila sya nyon bangila sya le siliang sebab palat habai dei bat ka an thungkam thungjam matai ni kinti ni ba kendiat kibingi hab ban be beng sai sate sabangi lei ai beng ke jingkirsyan ai men se mengi ba arden benang yo bor habai dei bat ka met ka phat mania sya yang ka jing satan hadu ba ka sarkar kan ai ya ke jubab tingim don ka por sibun bangin keren henengi kwa bangin keren bangin kita ya ka mat ka badai dei tang kini kinti ni ba kendiat ka bagi khon samala jingim nang ne ru mentakan ni gesngi ringkat bagi long kemi dalong kabala ngini lei ban ai mensim lang biang samentakan ni gesngi kenang ba kejing ai mensim gejongi kejing ai mensim jongi barolang manang sawai ki konferensi kan long kejing job kan kejing ki kade ya kamat jong kejaj benriu but weng no kata kejing so ya pair party weng no kata kejing so ya pair ya kata ka jinglong jingman hawi dei bat kejing yo jingkat jong pi ai kejing kirsan ya iba arden mau dei we ni girang satar uklawat jong kejaj benriu kat kum kejing i ke jonga matai ni kintin kublai sibuni pi baro